Metaka step di kum ka Voice of the People Party kumbangi la pembena bahaga ruski bagi song seat number station angkai bagi teng ya kani ka seat number station jom metaka segi ka arpo arter itu hangne te haswa bangin ko hangne gadon kani ka jingkhang lat nagaliang jong ki bor jong ka district bakim sya bakila impose ya ka 163 BNSS te nagaliang jong kum ka party ngila ka party kila ailat yang bangin ya rung tang sangut bangin le ya kani ka protes di hagani kapor ngi singokmen ba i magistrate ilawan ila adjektif lagi ba la call off ya ketika public hiring hangte hapo daistong di nagaliang jongi ngi ai kublai ya ki patba nong chong sunong keblaying scam triang ban yeng ban pendam ya kani ka jing temu ban lebor da kani ka sorkar NDA di hagani kapor nagaliang jongi ka Voice of the People Party ngin sa ya Syong perkat hadin baladep ya kani ka jing pensai sepi kum ki lat thai kubor ba idon ya kaban keren haka jing dei bat kani ka jingelang ke balawan da kita kinong kersan jo ka cri simen da kita kinong elam jo ke ilaka bat harengkan kani ka jing keno ba harukum haka jing dei bat kani ka parti ka jongi